Sa sin pat nakaliang jong ka good news TV. Ay kublay ya pibaro ki parlok ng sngap. Ya kan ka Bible study hagan ka John Mead. Ngi penpau ko just ngongu yo blay ba si sin pat ngi yo kan ka lat kabu. Man yo ban peteng pat. Ya ka Bible study. Ka bangilyo man ya kren ka tayo ko baladam. Halor ka topik ka baong. Ujisu uhikai banduai. Lane ngalaban om. Kajing duai, kajing utruai. Nomor kita nakerpat ki perlok iba pet ya kan Bible study. Sedon ki bom simlayo ban pet ya ka benta ka menengkong. Senang bakan long ka bakamsya ya pinga kerpat. Lapin pet ya ka benta ka menengkong. Bat sabudin ni kini ki benta ki bah hadin. Ya kan ka benta ka baar bat ka balai basau. Senang bakan long ka jumun toy. Bat ka jinggerku ya pik bas ngap. Basyak skor ketin jong belai. Mentang nyok ban teng pat ya kan ka Bible study. Nyok ban teng na dikhat ban riu. Dikhat ka ban riu, nakalong ka ban riu jong gospel jong Matius kaong. Henry me haba medua to let rong shalaka pulit. Bat haba melakang yala ka jingkang. Terpat ya ukpa jong me ubah hakabari. Ukpa jong me upayo i lakabari un ainong hame lakabapau. Sini kitin ke ba nyok na marta pan yang ngam jeleu ya kan ke Bible study bat ki dikhat ke ba kram sharum rukum jo. Lengba kini dikhat ke ba ujisu ren ba uhikai sepang gajing doai. Wang haba medoai torong shalaka pulit. Isngau tu ba gajing doai kalong ke ba kam dan kam. Gajing doai ke ba kam dan kam ke gajing doai sakabari omdon mano noyo. Henry kamut pat ban doai tang kabari ban pep no sa gajing seng lane ban om doai shu apo jing seng lane ban om let shu hajing seng lada back program ka program ban pule bat doai lane ban penketang jing aingu. Hari gajing long mensim ke basisya kalong badai ban doai klam dapur ban yaslok bat ublay akbari. Maladang ismat tang hagabapau hagabayu ibreu ban duai ban ruai ban tendep program nrai kabari hagba omdon manu bayu i ngim don por ban duai ngim don por ban yaslok bat blai ketakapan pau bangidai ki riu arsap kumbau jisu la dep kren di khot basan kebal yo ban kren katayo kebal alai baong kiba id ban yang kerpat tang hakisna ko bat aki dong kilat lan ki jaka pajba. Awet ban pendap ik program bala ban syat hangi kalong ke badon kam. Hari gajing day jung ishimat bat blay kebari kalong ke kam don kam. Ya kata kata jisu uhikai ban ong pangiduai to let rong shalaka pulit. Pulit kadai ka kamera. Kabamut ban rong syaka kamera. Bat nang ta khang yala ka jingkang bau sukran hangni. Nang ban om yolat syu manu ban pentut ia kata gajing keren jungi hapok ke kamera ke mangidon markmat bat ublay. Baraka jaka kebari marwe shimet ngin khot kerpat ya ublay ukpa bahabeneng boyu iken ya kata gajing khot kerpat gajing IT jungi hau hakbari on ainong ken yangi hakabapau. Hakapor jung jisu ka jurdha gajing kwa penpau burom breu. Kajur bha ne kajing kwa bantan pau ye kajing le bha syaka purthai kajur bha kajing le isnai ye gibreu tang ha pau rai bari bat ublai om don ai kadon tang kajing ijli bat kajing jaklia sudah blai upet ye kabasabar dong kajing em jungi daru pedro kamtam ye kajing long mensim kabari jungi kumno ngilong ha kajing ide jungi shimet bat blai. Nasngongu baki don ki syakri jong belai. Iba bot ikan gajing ikai kebau jisu ong terung sekapulit. Iba hau. Iba om smohun ban syu duai kumtoh ke yin kesem. Kau kerpang ke way ke prayer room.
Lani kajaka ban slok ban duai bot blai. Nang ba ukpa lani ka kmi lani mano ki dekot juga hibesam kinyo ban slok bot blai. Nang ban omdon mano ban yo ban put yaki. Hoi ki briu ki baduna ka yo ka kot lesi kalong ba ban le kumta. Hari ki ba biang ru ka yo ka kot hadukat no don ki ba snow thu ye ka dor juga jinge slok bot blai ki ba le kumta. Hoi marwai ngila ban ong ban slok bot blai kala ban long ha ka jaka baro mar blai don ki jaka baro. Kala ban long habang iya nyang kala ban long habang itrengi kta ne wat habang syong kaliru. Hari ka jing don por jungi ban syong ban slok marwai bot blai. Ta kalong ka bakor dor adu ta kata. Jisu pen inuk sa hangi ladangi pule. Na gospel jong Lukas lanong ban reu de khot bakat ar. Jisu hang to pen pau. Nakaktian jo blai kahikai ntaga jim jingi bat ka ong kumne. Kala jaru hak tigi sngi ba ulo leit no sya ulum ban duai. Ula sa baru simit aga jing duai hau blai. Sngo tu ba jisuru upen por pembun ka bari. Markane ka dikot ka ong yangi ba jisu la penut por baru simit ban ya keren ban duai hau blai. Natangi sngo tu ya ka jing kordor dong ka jing penut por bot blai. Maka lang padan kambha sadu kedeketa. Mata langin but ya kena kanuksa ba jisu ulale. Wara padan ka jing bun kam jong jisu man ba udang don hang sla ju khandau. Aka batang lais nam tam uladai ban pendap ika ministry jong hang ne sla ju khandau. Baru dai ubreu babun kam na padan kibri babun kam hang ne hapurthai. Rehaba ulat por tiak simla penlek no ka por ka jong we slok bar blai simit we keren balu jong ukpa. Barang ibut nuksai ke ka ba jisu ule sya ulum bersikijaka kenja bonsin ka bari ban keren bar blai. Pa jong iba peneng kum ong kena dikot ke ban reu unsa ai nong ken yangi ya ke bapau. Komut ba ublei unsa ai hangi ya ke bangi trang ka jong im. Aka baki weiru lesikin sakhi ya kata ka jing le plang ka jong blai ka jing im ka jongi. Baki weiru kila ban sakhi ha ka bapau. Ya ka jing kerku ka jong blai ka jing im ka jongi. Wat ngila banom yok pedang mentah-mentah ya kata kan nong ba ublei unsa ai hangi. Ya kata ka jing kerku ba ublei unsa ai hangi. Kalau ban simpor ingi katlais nam ke balong ya usamlah Joseph aka testament ke barem kitab Genesis. Kalau ban simpor naki bun senam ke balong ika hana ka kemi jo Samuel mau boleh unjuba ya ki jingdo hai jongka. Kalau ban simpor yangi aka takerkom. Ri tular jong boleh kalong hoot bat amen bat ngangit skam. Makita bala ban pelut por boleh ke bari. Boleh uns ai nong ken. Saka bapau. Nang tang nginya pet chisu. Kena teng dikot banyo bat bapra. Dikot ke banyo ke ong bat haba pidwai wat bun tin bit kum ki gentle. Naba ki yamut ba en sneu yaki namar ka ba bun tin jongki. Namar kata wat long kum kita naba ukpa jong pi utip ya ke ru ba pidon kam. Mensua ba pinpan yu. Ukpa jong pi utip ya ke ba pidon kam. Nasua ba pinpan na u. Jisu open stream ya jing doai jong kinang thok bat ki Pharisi. Bat ka jing doai jong ki gentle. Matius lanang ba arpulai dikot bakalai ka ong kum kaya tu yangi baki gentle baki Pharisi. Ele ki breu ba doai jlan. Bat ki gentle pat kanagalan lanang ban breu ikut banyo hang ne kay tu yangi baki gentle pat ki dei ki babun tin bi. Ada ka jing ya per apa deng ki Pharisi bat ki gentle kalong kane. Ki Pharisi ki mane ya ublai Jehovah. Wala kimnget ya Jesus Christ. Ada ki long pat ki breu ki arsap ha ka jing long jing ya. Ada ki gentle pat warla ki long ki breu ki ba sisur sidur. Ada ki baklapat naka rukom mane blai jongki. Gentle hangne kathau ya ki riu purthai. Ki breu ki ba mane blai thau. Ki breu ki ba mane ya ki blai lum blai wa. Mereka teuru iki breu ki bompat semlap yang ya ka jinget hau blai ba im lene hau trai gitu. Ki gentle nomor kata haba ki doai Islam, ki doai jerong, ki bon ketin.
balai nang bau tau blai jongki unyuk sngau ken yaki kajing mut bun kten bit mut kajing doai bapendon kam yaki kten ki bom kit jing mut kajing doai ke baban bun sin yaka ju sikaju kajing doai ke bapen ngyak ru wat ki weipat nak kata kata wat apa ki jing syakri jengi don ki beriu ki bangya yaki nong doai ki bala doai jerong pala yaki nong doai ki ba doai bun kten pala mereka jing doai bau jisu hikai kadai ke balang kot mereka don haka ki jing mut ki ba jeleu ki ba khiatheu ke bala ban penon kam yaka apa doai marwai lane ki doai ki jaka pajban ngamudur ujisu haba udwai pergi jaka pajba kum haba ubsa ki san hajar ngut ki breu kajing doai jung u kadai ke balang kot banang ta kan ka jing hikai ke bau jisu hikai hang ne ka jing doai utrai ke bangi kot hikai ke jing doai ke balang kot ye ki breu ban penon kam nganget bakadai ka jing doai ke bau jisu ukam fokus kalong agi jaka pajba balai ngong kum ta markum ngala de pule katu ka dikhot basya khmat mane Lukas lanong bandriu dikhot bakat ar ka ong bau jisu ulalai chaulum banduai berlasa barok simit haga jingduai hoble pamut ba ka jingduai ke bakam jrong kadai om dai ke jika jingeseng pajba hari ke jingduai bakam jrong kadai mane slok badblai simet haga jika ke bare hak om don monu bayui kata kadon kam ke jingduai jrong kadon kam ke jingduai ki bakam bun ktin pangilak ban yasan ke pangilak ban ut ke pangilak ban yam ke pangilak ban penpau ke jong musim ke jingi hoblai hak bare hak ba om don monu bayui hak ba om don monu balak ban pentut jisu ulak ban hikai ya kisenran ke jong ui kan ke jingduai utrai ban ai ke jingduai ke bajrong hari lai kum ta ui kai haki ya ke jingduai sebalangkot bau labu ke jing mana kalong ban om bun ktin bit kum ki gentil amar balai mar ukpa jong pi ubah beneng utip ya ke ai ba pi pidon kam ban pan na u wat aswa ba pinduai aswa ba pinpan na u kage jaka jing seng pat ba lesi don ki beri ke badoi bat lesi pisngo ba ka jing doi jong pi oblai kala jrong pala lesi kan sajrong kan sapuntut iki wei markadon lightly ki experience lane ki kenja jingi kai ke bangayo na ki pat ba syapang ke jing buntin pala ta ke jing seng kalong kane kapan kong kapan long yangi ban nom light na ke jing ban bunsi ni ka juga senten imbalong ki gentil mar ke baar kapan long yangi ban duai bunsin na ka bentai la de shimet ban ya ke bapan le jing mut ya ka jing seng hoidon ki breu ba duai ki kta chine chatai hergi klet pat ban duai kerpang hakabai dei mat ka ka jing seng mat ka balai ka jing duai ka bala jrong palat ngam ya kren ke jing duai ki badang biang ki bai ya duai pat ba ki jing duai ki bala jrong palat pengya ru wat iki wei dom dei ka pengya penlong pop ru iki breu ka badang ka jing seng balai namar ka penlong yaki ban knyum mo pok mensim ka penlong yaki ban sniu mensim no berkane ka penlong lada duai jalan galat Henry lada dang duai tak ban biang kam don imper ien kadau kadon ki breu ki bapen me iki kot ki don ki jingi kai berkawai ka tin ba ong ki breu ki baslam ban duai haga jingi seng kade ka jinglong melen jongki lane kade ki breu ki ba om judon por ban slok bad blai ek bari lying lesem mata ban pensisa ka jing duai jung gentil maki long ki breu ki ba bun tin bit kalong kane ki gentil ki hapan bun tin namar ki mane ya blai bakelut ka kitab banengkong ki sem lenong ka ba khat pra di khot ba arpo tu sau phriu ka ya thu yangi syapang ki nong mane ki nong ya thu lupa jung blai bal iba kine ki nong thu lupa jung blai bal saus pa san pongot kila duai kerpat hau blai jong ki blai bal nadu dang step hadu bandamit
Harga kam pelaga kamba kam sim laja hak kata gajing tunjuk bor ki jong kini nong itu lupa jong blaybal rekat bat wisaya rekat bat u Elija. Hari abala kot maki gajing doai ke balang kot jong Elija kala penglong bakading na beneng kan hab kala bamdu ke gajing kenya jong Elija. Mak kata gajing tunjuk bor ka pun sisya mau blay jong Elija udai blay ba sisya na baro ki blay pertai. Lese kum ong kana di khot lese don gibrik bas ngau thu bakla leipat ni don kam banduai ho blai saba blai la trip lupa yang ni sho bangin pan ba ong kana di khot wat long kum kita ngaba ukwa jong pi utip ya ke ai ru ba pidon kam aswa ba pin pan ai na u ajing shisha kalong kan ni lese don gibrik bas ngau thu bakla ban ong ba ong im don kam banduai ho blai ni shu duai pinda prokom ni shu duai lang kot bai Residon ki bas ngotu kumta. Nomor bau belai utip lupa yang ni, utip lupa yang ngaya pi syo bangin doai syo bangin pan na u. Kita gajing perkat ke bakum kataru kalong ke bau kala balai. Hoi belai utip lupa yang ni syo bangin pan na u. Hari mudur wat u Jisu ukuon jo belai bat badairu belai. Bulut bor bat belai naki bun kenta bat bor smith u doai ho belai kum ong gospel Lukas lanong bandreu dikot bakat ar. Berkumjuru lanong basan dikot bakat reu. Bau Jisu pelut por bau simit ban doai ho blai. Ngara ublai updang tang gajing doai ke basulong kot. Blai Jisu don kam ke bari ban iad doai ban kot ke pat yo blai simit. Bat balai ngi don kam pat ban pan ban itu ho blai. Dau kalong kene. Balai don kam ban doai ho blai bau blai lo tip lupa yang iso bangin pan na u. Gajing sya kalong ngalak ban ai pi kanuksa. Kami ba ai bun yala jong ikun katip ya ikun jong i maka de ban ai bun hanai ba ikun imyam ba ikun impan ai ka ap ya ikun hadu ban dayam lan ban napan ding bam ne ban pan ya ban ai bam ai di ya i kumjuru ki kimi ki kpa ki ba pha school yala ki jong ikun kala tip lupa ki kun ki dan kami ka fees haki college haki school bat kiwe ki jinon kam hapo ki jing pule jengki na ka banta ki jing pule jengki seki kimi ki kepala ki kun kimpan kila tip baki don kam reha baki kun kimpan ki ap ya ki hadu makin napan martangi snow tu bau blairu ulong hakat kerkom ada ngim snow don kam ban pan na u nganget mau uru ai yang ni bat ka jing ai jing udumar bau ulong blai om dei ka sulong kumne kala ban simpor daki bun snap. Marta kam dai pat ingi bang shu le pendap rukom ha ke jingdo ayo blai. Nan ngin le bom su nyau sting no. Kapan pa bangim don ke jing shenya ha u. Ngim don jing shenya ayo u kubalong ukpa. Kumba shenya ukoni ukpa. Lan ngin le sting ni kata ke jingdo ai ngin sting ha ke jingdai bot blai kapan pa bangim don ke jing shenya ha blai. Marta kuma ong ke gospel Matius lanong banyo dikot banyo ong kumne. To pan ten sa ai to wat pin sa syam to tit ten sa pli ya pi. Namar uta ubam pan kumno enai. Lani ya uta ubam simlawa kumno ken kon syam. Nantangin apoy ke dikot ke bakandai. Dikot ke bakandai. Na kane lanong pandriu ke ong kumne. Ujuong namar kata pinduai kumne okpa jongi ubah beneng long bakui ka kerteng jongme baranga hagane ke dikot ngin sayok ban penkut ya kan ga benta baar jong kan ga Bible study okpa jongi ubah beneng kata kan ka jingkai jong Jisu disu hikai hangi ya ka jinglong kpa ka jong blai ban ong ya u okpa kagentin kokpa kan kawan ra ia ka jingdai bacan kawan ra ka jingdai ka bacan apdeng jongi bat ublai bolong kpa yangi kawan ra ka jing sngojan apdeng jingi ki breu bat ublai namar ka jingdai ukpa bat ki khon ka theu ia ka DNA kabami nagaju ka dok kasnam lani nagaju kalong ying long sam ini apa na kitab Isaya lanang ban reply dikot bakhan reu ko ong kumne Isaya lanang ban reply dikot ke bak
hat riu ko ong kumne. Namar melong ukpa jungi, la u Abraham itu yangi, bat u Israel pla yangi, me ko try melong ukpa jungi. U Isaya u ong pa ya ublay tang marway, ba u represent na kamantaki pat ba Israel. Om day pat ba u hikay ban ong pa ya ublay kumba hikay u Jesu. Bat nang tang yu i kasam ba chispa alay dikot bakalay ko ong shishuk kumne. Kumba ukpa u isan ay ya laki kun. Om taru u isan ay utray ya kita kiba syapting ya u. Jesu hikay ya kinong buot ba shisha jung u ban ong pa ya ublay. Pamut bagi day Ibreu lak kinong buot jong u. Badon ni kajuk ka DNA berukpa. Badai ni kajuk ka long yelong sam. Badon kata kajing day kabab yang berukpa. Sebab mi ni kajuk ka long yelong sam. Lani kata ka heavenly family. Lani ka yeng ko sam jong ka benang. Kuma ong saka stiu pol ski Pilipina nang balay kot arpo ko ong. Ka jinglong trash nong jungi kalong ka benang. Kita kiba doa ya ukpa. Padon ka jingidai kiba jan ukpa kilong kitrais nong gong ka beneng. Kiba don ka jingidai kiba jan ukpa. Bat kiba don ru ka jingidai kiba jan bat Jesus Christ nong benem. Nomor kata kasam cispa lain kot bakat lain ong kuma ukpa u isnai lagi kun. Tau ru u isnai try bershifting yu. Ang kapan pau ina ka jinglong ong ukpa. Kajing long blay jong ukpa, bau long upa isan ay, wadap de kajing i, ubadap kajing ai ba kajing isan ay, day ukpa uba yalam, day ukpa uba ay mensim, day ukpa uba pen i, day ukpa uba pen bay, bahikay uba yada, bat pendap yak jenun kam jong ikon. Nang tagan kajing doay kong ukpa jong i, uba ngingi doay udon habneng, ukpa jong i uba habneng. Kani ka penpau ya ka bor ban ka burom jong blay ubang ngingi doai bat ubang ngingi syekri Yesaya ndru pendru dikot banangkong ka hikay ka ong kumne ong utrai ka beneng kalong ka ket jonga kumne ong utrai ka beneng kalong ka ket jonga bat Genesis lanong banangkong dikot bapra ka ong haba ublay ula dapan pinlong lani haba ublay ula dapan tau ka sun beneng ula kot ya ka beneng. Kabamut maka benang kadon sesuai. Ane sejrong wala omdon ki scientist ki bala ban pensisa ya ke jingdon jongka. Nanta jingban pau arpuai sau ke atu syu hangi ya ke jinglong jongka benang kajaka hakwa ukpa boblay jungi udon. Bahaka omdon syu ka jingjau umat. Omdon syu ka jingyap. Omdon syu ka jing sngosi. Lemne ka jingyam, lemne ka jingpang. Namar kadai ke jaka joka jing suk bar ka jing kemen junom la junom. Aingu bangiok ban duai, bangiok ban mane ya bakom utang ublay. Kidon kiniam bapher hang ne hapurthai. Baki duai ki mane ya ki blay lum blay wa. Ki mane baki duai haki blay ki baki ki khau hi. Ringi don ya ne ublay bangi syakri padon habneng. Ula thau yang ki breu, ula thau ka purthai. Ya ka beneng. Babo tau ki baru ki bangila ban ui bat ki bangimla ban ui badai ru mau ba control ya ka universe baru ka we maka banta ka ar jongan ka dikhot ka khandai ko ong kai thu shu hangi ya ka jinglong jong ka kerteng jong utok pa jongi bakalong ka khoj lani ka jinten long ba khoj ka kerteng jong me kren haki artli ki banta taman kong. Ini kegentin kadai kebayat tu, kabapan pau, ina kajing long bah, bar kajing long koi, kajong ublay, jongi ubangi syekri, bau ulang ubahok, ubah campok, buat ubah janai. Baka baar kani kegentin long ba koi kegeteng jome, kani kegentin kawan na kegentin grek, kagiaso, kabak kajing mut jong kegentin tareng kabamut to make holy, kani ban penlong koi. Hakaba ka jingmut bapura jong kane ka ganten kamut kumne ban pentau lang ba ka jinglong jing em dongi
bangi mane ya ublay bakut. Lani man penlong khut ya kagerpeng ublay ukpa jungi. Lengba ka jinglong jing im jungi paman lagasni. Kani ka keren ya ka reflection. Maong ka jing ruai chorus khat kendai. Ai jing bahabri u Jisu dan i hanga. Ai baga jing im jongi. Ai baga jing im jongi. Kalong ka sakhi sikhi wei bangi mane nak ni syakri ya ublay bakut. Ai baga jinglong jing im jonga jong pi. Paman lagasni enam penjak burom ya ka kerteng jong me ablay. Ai baga jing im jongi lah ka balang ka im lang salang. Ka jing im jogi nong serai jog balang. Ka jing im jogi kena ki samla ki long kmi ki long kpa. Kan penlong khut ya kerteng ublay ubangi ngi syakri. Ini pet man khamsha shishu ya kini ke jingmut ini kintin baong long khut kerteng jome. Na ka siti banangkong Petrus lanang banangkong di khot bakhatsan riu kum ni ka keren. Kumta utau bala khot ya pi ulang khut. Long ma piru ki bakut haka jinglong jing im baro nabala tho long pi ki bakut namar mangang long bakut ta ga ga jingmut bapura gong kene ke kentin ta ga ga jingmut bapura jong kene kentin maka dairu ka jingkwa ga jong blay yangi bangi dei ban long ki bakut kumbama u ulang nomor tangi don kam ban yit ban eksamen bha yalade atau ka akor ka buram ga jungi atau ka yat ka yen ga jungi atau ka riam ka bait ka jungi atau ka bam ka di ka jungi atau ka trai ka ta ka kamai ka chi ka jungi atau ka tin ka thlit bangi Quran ki kam ki jingle jungi man ka sngi atau ki khmat bangi pait bar ki jingmu perkhat ki bangi perkhat man ka sngi atau ki penan burom yo blay nek penjak burom ek ni teng blay bangi ngi syakri Jisu ukhat yang ni bangi long ki jing shai ku mama u long ka jing shai ban pun shai ka perthai badom mangin sakhi ba ka jing im jonga jong pi kan tan paus ki we bangi mane ya ublay bakut long bakut ki teng jome mamot ba ka jing im jongi kalong khut ba we kin sakhi bangi mane ublay bakut mina sange mentahang ne bani yo ban pengpat ha katayo kebanwan ya ki khot babut ter nduk di khot ba sipo hadu ba khatlai ublay on isnai ban khu ya kini ka Bible study ka pentak baar nguyok bane kran menta nam taka buram jung u ngene phai blay ke jing bai isngongu email blay bokpa jungi ba beneng markan ka por ka bamla syak sumhai ngi sesen pat bane kran ya kan ka Bible study leng ba jung na por ngej ablay man kerkhu man pen kan pangika bakalong ka bor nam taka jm jungi bakum no nginang ban duai bakum no nginang ban syakri me Kumnoru kajing im jungi kajing syakri jungi yame kan pen pau bangi mane yame ublay bakut sngongu yame bangi dan yame ublay ba im blay ba hok blay bakut do shisha makumba me long me kwa ru yangi bangin long kumta terku ya kan ka Bible study bali yok bane kran mari arab ru yangi bangin lang bangin angla ban ya kran kam ha ya ka laki tayo kiban sawan aburam ga jungu nya shime sngaw jing doai jungi teng gisu pa mi doai amen